jingpule na kitab Jeremiah nong itu lupa kelenong kaba arpulai kerkatsan hadu prang. Utrai ulaong kan poi kaya habangan penmi hau daben ya utenat ubahong. Uni ukhun unsesensya da kejingstat pat unsele ya kapedai bad kabahok keling kari. Anda long siem mau kipat juda kinsa sngai bad kipat Israel kinsa imsuk imsan kinsa khot kerteng u utrai kahok jungi kaya kalapoi uom utrai haba kipat ba kin om smai shu danga kum Blei ba ubalawan yelam ya kipat Israel na Egypt kinsa smai penban danga kum Blei ba ubalawan yelam ya kipat Israel na keri kabashatay bad na kiri hagiba ngalapen sapret ya kikeleng pansyong biang ha keri la jong ktien jong utrai kasam nyo po ar kad khot iwe hadu ar khat we hadu khat ar bad khat nyo hadu khat pra to ay ya kabor bishar jume ha usim ko Blei bad ya ka hok jume ha khuns kisiem baro kindem hakmat jungu kijat penriu baro kin shakri ya upelat ya ubakirdo haba ulinyar ya ubadok ubam don nong yaram to ka kerteng jungu kansa du junam kanam jungu kanyai ne slem kat kasngi to kibriu baro kin yo jingkul khu ha kijat penriu baro kin khot ya ubala kirkhu long balakir khu utrai Blei ki Israel ubale ya ki kam phella marway ka gospel kat kum Matthew kalanong beningkong kad khat khapra hadu arpusan ka jingkha ya jisu Khrist kalong kumne ka kmi jung ka Maria kalayate ktien bad Joseph hynrei shwa bakin ye poi la shem ba kalapun na sim bakhoj kumta Joseph utanga jungka ba ulong ubahong bat kwa banthat rong yaka ulamut benpelat no yaka jar hynrei kat ba udang perkhat chapang gane angel utrai ulapau ha ka jingpho sniu bat ulaong ko Joseph ko khun udaben wat khau ban shim tanga ya ka Maria na ba ita iba kala seng ilong na siam bakhoj kan kha ukhun pat phin khot kerteng jisu namar pen yala ki pat na ki pok jungki kani baro kalaja ba pendep ya kaba utrai ulala kren da unong yithu lupa kathei suti kan sapun khun bat kan sakha ya ukhun pat khot ya Emmanuel kabmut Blei udan batngi kumta haba Joseph ula kendet nabathya ula le kumba angel utrai ula bata ya bat ula shim tanga ya ka Maria hynrei shem la ya poi bat ka shwa bakan kha ya hun jongka bat Joseph ula ai kerteng ya jisu ka gospel jong utrai